post ngi hapatong lala ban pen shisha hini khendiat sngi hadian baka bati CCTV kala lek ban jurem bat ban to ket hakata snong halor ki kam ki bau ba scam board ulatrai ku musordar hakani ke jinglai shakashnong wa khen layo ban yakendo yakum basan pho kilong gieng hasnong wa khen bat kila pen pau ya ke jingkemen ke bakrau namar hadu kini gisngi kim don nanti ban pen pau ya ki jong ki jing e kum ka jing sha le don bor sha perngem bat kham tam e ka jing pendu no yo khaurishan na pedang kisan phau tam kilong yeng ki blai don lang hakni ka jing kundu ba kinong tho khubor la don hadu ar pu ar kilong yeng ki bla sha pendu khaurishan nadu usnam ar hajar khat lai tat hadu kini gisngi wat la ki don na pedang jongki ki bla lech shim no menta da ka jing bom ban si henry hadu pratli kilong yeng ki ba khlem yo shu sandan hadu kini gisngi bat kila keno bo soda snong kuntup ru skatri snong ba alfred bu phang kila kentai ban ai khau da ka ba ong ba kadang don ha jing le mokadma ha jing le toket kita kilong yeng kila keno ba ka daw ba kong san jong ka jing sha pendu khaurishan jong ki kala long tang namar ba ki khlem le yeshementa ha ka kampen khu chnong ka bala pelong house nam ar hajar khat lai le pan thau đó còn nhiều ai ông ba lê bấm ai ông văn mạnh anh tì ông ba lê bấm ai khao cái bấm văn mạnh anh tìพี่องค์ดูขัดไล่บรรดาเบญโยอาจจะขัดไล่พี่องค์ขัดดูอยู่ข่าวรุ่นแต่นั่นดูลังตาขัดดูมันตาพี่องค์น้ำเหนียวเหนียวชู ta chụp bẹ mình ta bẹ bản mình nó cong ta chụp quay không nó chọn mà rẻ hình là bà đột khảo ông không nhiều ai thăm em anh tì ลองบำเป็นคุยกับชนงกระเท้าองบ้า tí snong ที่ชนงบำเป็นคุยที่ชนงไม่ข่าวรุ่น ông anh ra lên ai khảo đăng nó cái anh tì và đòn cái ba pẹp rồi đòn cái ba pẹp rồi lọ xì cái ta rồi pẹp cái đó mà đòn bám ai phanh tầm một rìu แต่ก็ไอ้กระดาษก็บอกสั้นเอกบาผิดด้วยข่าวรุ่นหาดูมันตาม kata ni wan mayong ti พี่รุ่นนั่นดูก็ได้นั่นดูอาจจะขัดไล่ที่แบบขมิ้นชู ka yu nga tha sim nga yu khun bam ma di mong kit tai en poi hang ta ba sam khau ong ban lu khun ong dao ong sam khau naยังไงไม่พี่ได้เลยแต่หนูไอชูบะสะหังตาหาเก็บ tìm sẽ bài phải xin một con là chú âm rồi nó ai khao được mà nó ai khao được đau con được phải ติดเข้มกะลีปัดนักดาวอยู่เลยว่า không cơ li chú bẹo ông em ai khao được phải chú phải มาคุมอยู่เชียงมอหาไรชน้องชิดอนกระตากันโตกันฮอตมันกันโตกันฮอตอุบะลับปอยข้าวปอดสามมันกันโตกันฮอตตวันสิโมข้าวกันตาตารินี่สิในปานเตาข้าวองอายพี่องอาบละกุมเนาะองไปพิมพ์วันเป็นคนดนตรีชน้องจ้ากุมเนาะองบะลงมันตางัดเงี้ยกุมบะอุข้าวในกำยาห้าปุ่ยมั้งกำได้ฟังกระตากอะไรเด็กกันในบ่ายสัปดาห์แต่กระต่ายกรงตีนองอะไรปลาชายสิ่งนี้ลงยังเลยกำแพงเลยแต่นักตาปัดของอาย tang bagi bak sya penduk khaurishan rai sakawai ka kam ka bala pau kadai hulo ka jing penmi ya ka an bat hukum ka bathamai klem darai ru da ka dor ba snong kata ban shim khajana no marab pakan thup yu sensar bat slater pat uba komik khangjiram ula ong bagi nong rap menta kila hab ban mat sakawai ka jing e kata ka jing penmi hukum ban ot chipau tangka na kispa kilo ya ki marab bala thau na ki nong thiet ki bajuwan chapo snong ban thiet yu sensar bat kumju ru yu slater pat ngam snga ban pej bhai ka tu ka kot bo ai tip kat no haga sispa kilo tip usim kat no ngam snga bha ban pej tambah na kalian jongi ngim ai kan ya ta khajana nama ba along bla ben jengi baduk ham tam me hadu ban sim lagi sispa te ban sispa tu kas nag sispa kilo ikan ket ya ke along ka jing ai phi yangi ham tam mangi baduk mo ham tam bangi rap tang yuni ngi im ngim dai bangi im kelang dah. Kini kan khajana bubu pencim sepuluh ka kadai lebih pi direct na kadai nak kita kinong thiet. Kinong thiet, kidai na kinong thiet, tambah kinong thiet kin hapot yang iu nong di. Dan kata pi hapot yang iu try kan.
Nalor kata sekiwe ki jingja ki daipat halor ka kam le don bor dak ba berngem bat penyap iki breu ki bajulaj ban a jingerap iki katu kat ni ki long yeng hapo ka snang wa khen ki bangat akiti ki kam sneu jong ba skembor bat ki dekhot ka executive dorbar. Habai dei bagani ka benta layo banya kren bat uba parchun stone khongsen ubala long weina pedeng nong song snong ubla juerap bhai ki long yeng ki blangat ha kani ka jingsha le don bor tang na ka daw ba ki la long ki ba biet ni ki baduk. Uni orang ba ulai thu bula sya berngam peniap ru akir khot ka executive dorbar ki bala kena baula long unong penki kam snong. Ada wan na silong, ya sa silong, ada puas silong sini. Wan jadi abam po surok wan berngam bre, wan berngam bersit di bre wan kata gejing gitu ni. Wan berngam ham tambah yang berngam dan sidan kapor yang tap peniap yang akan pusin su. Wa berngam bersit yang rai ngam ting ya di bangam sengau benla pap ni la sang mah bangam dan jika tai jing ting dah tangi tai Beli berngam. berngam ngai nga ba jiki ong kan ba penki kam snong mangi rangim dai ba penki kam snong pulsa ya udah pol budget sodal mangi pulsa bla yu ki ajet tan sangut rungut ki fia ba sukan ha ba yang i ha po do ba ni hap mi no ni ban se na mal ki breu ki suba de ka bol ta ni la kam no hap lek hap mi no ya di nama yo poi man ni sam teng tra ni kwa kan ya di dan kata kadau aduk mentang ya saksen aduk kan ni Ka jingkeli kalong hatu katnat pulet kan kem uni orang ba snong kumla le langi ki wei ki rang ba snong ki bala le ya ki bakum kini ki jo ki jat kam.